ka dekot Bible mentang kasngi kalong naga shithi sha kinong Philipi kalong ga basaw ka dekot ka bakat lai ka kten jong blei ka bong kumni na la ban le yaki e baro da ukris uba pensyait bor yanga ya kani ka dekot la tho da u apostol Paul hakashithi jong u sha kinong Philipi kad ba udang don hayeng bendi what happening jong kita ke jingeh jong u Paul ula shem ya bor ha ukres ubala ai bor u ban yasha ya ki jingeh bar lengba ki jingshem jong u Paul ula tip ba ula ban ya kendo kendo ke jingeh la kalong ka ba ni ka basuk da ka bor ka ba mi na ka jingeh jong u ha jisu mentangin pai ka kani ka kenten ka yade ba ka jim jongi hakin ga sngi ka bangi mynta haka perthei ka badap da ka jingeh bat ka jingbom tikana kani ka khot ka pen kan mau yangi bangim de ban shania tang hala ka jong ka bor habangi sngew ba ngitlot ni ngimla ban le ngila ban shem ya ka bor lengba ka jingeh jongi ha ukres uba penla yangi ban job ya ki jingeh kani ka khot ka ai jingkren ban shania barangkat ban U Blei ngila ban penyait ya kano ka baka jingim ka wandra hakalenti jongi tungin duai try I aingo yame nakmenta ka bor ka bami ayangi yerap yangi bangin shania haga bor jami halaka jong ka bor kadba ngidang kendo ya kita ke jingeh menta kasngi Hashwa bagan yait lang ba ya kani kasngi penkan mau yang ba ngala ban le ya ki baro lang ba jome but ai yang ya kata ka jingshur ba ngan yait shakmat haga jingit haga kerteng jong Jesus Kristus duai amen ai ba kani ka kot kan pengklain ya pi haga ni kasngi ngin sekendo ipi lashai kesngi dakawi pat kita kot dakamenta ke burom jong Blei tungin yo onglang amen